Chispa pra ka bathmai ba chispa khatwai ka bare anda turoi mengan sawa kita cinta bertemu tayun mando dan tahunnya lama ya bisa kali masuk rencana itu sampai tanggal lembah semua Kajingruai ka ba san spa ndri pukhandai ka ba thmai balai phulai ka barem san spa ndri pukhandai ka ba thmai balai phulai ka barem yuble long ka burom ki kambo lale Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kajing roi ka ba san spa san phuai ka ba thumai san spa sau pusau ka barim san spa san phuai ka ba thumai ba san spa sau pusau ka barim la da phi kwa ban yo la na ka bo dong bo la kasna bo la kasna la da phi kwa bo jing ben soi ban to dong bo ba la kasna ka bo ini ya kaban ya rualang ya kejeng ruai kaban san spa sau punya kaban thumai bat san spa sau phau kabarim san spa sau punya kaban thumai bat san spa sau phau kabarim ngam sngo
Ini ya kaban ruai lang ini kajing ngembar jing ruai kabalai sepak khat sau kabat mai, bat lai sepak khat ar kabarim. Lai sepak khat sau kabat mai, bat lai sepak khat ar kabarim. Dono jo ngala Dono jong ngala dong item jong me ai kan dong aku hande ko trai chi su ha du bon ju ko do sho jing don jo Jiroi ke basam sepak saupu pra ke batumai, basam sepak saupu ke barim. Sam sepak saupu pra ke batumai, basam sepak saupu ke barim. Log.
Ini ya kapan ya soalang yang kecing ruai kaba lais pa arp kendai kaba thamai, bat lais pa arp punya kabarin. Lais pa arp kendai kaba thamai, bat lais pa arp punya kabarin. Men sim jonga walesha
taga buram jo. Amen. Do hakan ka por kala biang ka bangin yo ya ka ban sedang no ya ka jing sakwi jong yo blei te ki dan ki ne ki fraternal delegates ki bangin yo ban pediang hakan ka mit ka bamenta ki fraternal delegates ki bawan ka ribhoi Presbyterian Church Synod idai Reverend JS Muksia yang jong yambe hadu ke bawai jong ka sngau da ke bangu ya ki jing duai ya ki jing kerpa ki jongi na ba ya ki ne baro ingu idami pan aga keteng ka jong turai bo nong pen im jong yu Jesus Christ amen ngin ya cha frang ngin ya ruai ka jing ruai ka ba san spa riu pau kendai ka jingruai ka basan spa ngiu ko kendai yu blai long ka buram ki kam bulale lukun ulapa bayangi u eja u ai la ka jing im ka kuna bansiu ka kerdop neng ulapli bakin rung kibriu ini arwai barok ki khat bat aden ka ni ka jingruai ngas ngau pa ban khat ya i timen basan Manuel Lengdok in ngau pa ban yalam ka papule na ka tin ka jong blei bat ban bu ka jing duai teng ngau pa ngin ya yang lang ya ruai barok kit khat Yang
Hashwa bingin pendam megijing duai tu ngin sak skor so kat tu kat ni gijing pulin ke kedien ke jong play. Naga kitab jong isaya kelenong ke ba kat ar kit khat wasau san riu naga gospel kat kum Yohanes kat san lenong san bat khat riu kat khat bat naga siti banangkong saki korin kat sau bat sau kau kat khat. Ki kedien ki bong kum ni. Bat ha kata kasngi pin ong tu ai ngu yau trai tu khot kerpat ika kerteng jong u tu pen banai ke jing le jong u hap deng ki kenca ben riu tu pen ken mau baya ke kerteng jong u la pen ken tiu tu ruai yau trai namar u la le ya ki ei ki ba bhatam tu pen bana ya kani ha ka kendeu baro tu risa jam bat tu ken hui pha ka ba shong hasion namar uba krau ha pedeng jong pha long uta uba khu jong ki Israel manga ngalong ding so wan ma pi ki tenat uta uba yai ne hanga bat manga ha u uta u sei so sibun naba klem manga phim la le ei ruem pi phim sem la chiet yanga han rei nga ngala chiet ye pi bat ngala thung ye pi ba pi phin yo yai le bat sei so bat bau so jong pi un yo yai ne ha ba ke ei ru ba phin pan nau tau pa ha ga gerteng jonga un ai pi henry to ai ba en le itnat bat ha ga jingrenti ya ki ei baro blen gur khu ni ga ji pule ka tin jongo tong ni pendam ga jing duai
Au blay ukpa jangi ubah beneng ngai ngu yami hagani kapor. Me penla engi ki khon jong me ablay ban yakendu hagani kajing seng sinot. Kapan ningkong hagani kabalang Presbyterian Lengka. Ngai ngu imi ablay Malayalam. Ya kesinot pedeng jongi atrai. Hagani ki snem ke belalait no atrai hagajing bersang jongka. Bat menta kalayo ay ka bor ka bapura kum kesinot ka bapura. Ngai ngu imi ablay melong ublay ubom cuit no. Hagini gis nem ke belalait no atrai Jisu bat hadu gani ke por ke bamenta me penla ya ke sinot bani siamlang hagini ke balang Presbyterian Lengka nyai ngu yeme ko trai bikini ke baro gede gejing penla gede gejing penyan jeme ko trai ya gejing im jongi kumne kum bangi ngilong nyai ngu yeme ko trai namar kani ke balang Presbyterian Lengka ka ba pediang ya gini gejing seng sinot kapan ningkong jong kesinot pedeng jong nyai ngu yeme bagi ke baro nado nin min mit bakaliyo matra ban pendep iki kam bat menegas ngi baro si singya atrai ngeliyo men pendep iki bobobon ki kam atrai hage jingalang berkat kam jong gerang ba bat ki kentei trai ngat duai ngi deger pat yeme to isnei ban ger kui kini ki benta baro ki ba mangi ngila pendep hage ni ga jing pendep ke ma men singi nyai ti yeme ko trai ban kentang ban ke baro ke pamingi ngi pendep kendalong kenya blay ke ban yai seso ko trai ngadwai ngada gerpat ru yeme tu isnai ban don ringkat bagane ke bor habangi don hagani ke ying ba kentang jeme ko trai ban penher ke jing ruai ke jing ro jung isame ngi duai ngada gerpat yeme tu isnai ban don ringkat ye ke jing seng nado bas dang jungka hadu banawai no jungka ai be ke baro ke bingin pendep hagani ke jing seng kendalong kenya blay ki ba pediang hon sngau ba khmat ke khet ngi snei jong me ko trai nyai ti ke ni ke por na do bas dang kom ne hadu man penwai no sibet ke ni ke jing seng ha ke jing don je me ko trai namar klem ma me ngim la le ro em ko trai trai ba it ngi duai ngi de gerpat ye me tu snei bandor kat ke benta baro ke bingin pendep ha ke ni ke jing seng sha trai ba ke baro ke bangingi pendep ha ke jing pendep ke bagen jabriu jengi tu pen mi me ha ka bor ko trai pen kentang atrai Jisu ba it ya ka kubor jong ke tin jeme ablay ke bingin yo sngau na usyakri jeme ke negapor ngi duai ke negarpat tu pen kup atrai ya usyakri jeme ko trai daga bor ke jong men sembo ko jong me bagi jing kren ha ke negapor kan dalong ke ablay ke ba me sngau ba kan dalong ro atrai ke ba mentoi na ke benta jongi bat kan dalong ro atrai ke ba seiso hangi ko Jisu ba it ngaduai ke negarpat me ablay na kini ki samla ke ban ya ay ke jing ruai ru la sibet ko trai ngi duai ke negarpat ye me ko Jisu ba it ban don ringkat bat ki begala ban ruai de gedok no de kemen sembat bagi ki kentin jing ruai baro ki baruai ke negapon kan dalong ka kubor na ka benta jongi ki bas ngap bat ki basa skor hoi ke ba ai ka kam jong meru ko try nga duai tu isnai ban kerku kumta nga duai nga kerpadi me ablay tu isnai ban dorkat ikini ke balang lengkahang ni ya ka jing pen kre jong kai ikini ke sinot ke baning kong nga de kerpadi me ko try tu don ringkat bat ki ka wei pe ka ying ke be sim ye gene ke cingkit kle ban pen kre yo pai lang jong kesinot nga duai nga gerpat ko Jisu be ban dorkat nadu kene ke kenta ho ngi aingu ye me la dorkat bat ki nadu onin ke basdang meneges ngi bat ngi gerpat ru ye me tu isnai ban dorkat la syai ges ngi bat hadu ges ngi ke bakentang jome ablai bagi jing pen kre jong ki baro ko trai kan long ga bala kerku da ke jing isnai ke jong me na ke khet jing isnai jome trai nga duai nga gerpat ablai ke benta baro ke bengin pendep la syai ges ngi bat hadu ges ngi ke tang jeme ko trai ai be ki baro ke bingin pendep kendalong kenya blay ke ban yai seiso haga jingim jongi ko trai ya rap ringi ko Jisu ba ye nagam da kinong kit kam jong kesinat ke ba khamat ben kop iki daga bor ke jong men se ba ko jeme ablay bakin nang la atrai ban yai seiso bakin nang la atrai ban yai pen yai ke kam jong me baga kam jong me haga sinot jongi kan ya ja prang leng baga jing don jeme ko trai Jisu to pen kentang ye gene ke por se cisin pat kini ki tin ke bala pen sngau gene ke por ya rap atrai bagan long ka kubor na ka benta jungi mangi nang im daga tin jemi ki spor ke basa to sha skor ke jing duai jong sha ki jong me haga gerteng jong Yesus Kristus ngapani kene baro amen. Doa kene ka puar ki dan atli ki kuaya ke bangin ya sngau ke banengkong ke daga John Robert Theological College bat ke baar perkede gajinya sang samla jong ke balang lumau ba pihak kene ke puar nga tepat ya kini ki kuaya
Bakin sengau ha ban jawan la syak mat syak benta ka bakin dai ban ruai ka wei hadin ka wei pan bat nga kepat ya kinong lum jing ayu bakin sengau ha ban ya lum la ya jing ayu bat hadin bala lum ya jing ayu ngan ong lupa ya i Reverend GS Umbi in sengau ha ban penkentang ya jing ayu.
Kay tang kerteng uji suken ban yalam yangi Syakari bom jukun jong utrai
Iya duai. Ublei buk pa jengi ubah bening. Ngai ngu ime ku trai be iej. Nakabenta joni ka puor ka bangi yo. Kalat ka bale lu banyak senglang hakerteng ke jong me. Man ruai banyaro ban mani babudan burom ye kerteng ke badan bor ke jong me. Ngai ngu ime ku trai be iej tamagi jing kurku ki bakar hai ki bame se ku trai haga jing im ke jongi. Ki kam ki jam ki jing trek jing ta ki jing syakri baru ku trai be iej. Bana ki jing kurku ki jong me. Ngiwan lam ku trai ye ki ki jing ai ngu ku trai be iej. Bagi ai dak man siem ka bas ngungu e ku trai be iej. Ye ki ge baru ki bame ku trai medale haga jing im ke jongi. Ngi tu kurku ki ki jing ai lagi long ki berit ku trai be iej. Bahwa kasnot kan pendon kam kindolong nakabenta ban penyar ya ke hima ka jong me kan ik bersai kindolong ngum jer ke ban kursoi ke ban rap ikisnot ak jing syakri bo bon sartap ke jong ka ko trai be ej kurhu ya kawi pe keti ka ban no ko trai nakabenta kini ke jing ai kurhu kam tram ko trai be ej jengi begin ai ya ke jing im ke jongi ya ka jing im ko jongi bukan lo ka jing syakri ka ba jaman siem ko pen sobha ko trabi iej ya kerteng ka betan bor ka jong me naman ngipan dikini baro ha kerteng jong trai bo no de iej ya jong Yesus Kristus amen. Doa kenika por nga ai ka jing kublai nakabenta ka John Robert Theological College bat kumju uru ya ka jing sang samla jong ka balang lum mau ba ka jing ki jing ruai ki ba pila pensngawa ka nika por ka long ka jing kerku nakabenta jong i barok kum ki paitlang ki jong ublai si buna ublai unjai kerku bat unjai pendon kam yapi hagi por barok te hakan ni kapuan ya poi sekawai pat ka benta bat kata kalong ka bangin ya asngau ya ka kubor ka tin ka jong ublai nakaliang ka sinat ila penbet ya iban keren long nakaliang jong ka fraternal delegates na ribhoi sinat te hakan ni kapuan idon i Reverend J.S. Muksiar naka ribhoi sinat ibangi dang sudap ban pediang akan dikapuar pastor ya pi te ni ai kublai ru naka benta jong i te pastor Muksiar idai naka ribhoi mingi presbytery naka ribhoi sinat te kumta akan dikapuar ia don bat ngi kumu fraternal delegates bat hakaju kapor kumbangila bensyat halo jong i ngin yo as ngauru ya ka kubor ka kten ka jong ublai lengba jong une usakri jong ublai te hakan de kapor haswa bangin yo as ngau ya ka kubor ka kten ka jong ublai nai Reverend J.S. Muksiar inyarwai ka jingruai ka ba sispa arpo ka jingruai ka ba sispa arpo to pa mame ya umensim badawa jisuhi ka jing trei jong ukum kading apa ya u syangi inyarwai baru akit khat padan den ka jingruai i Reverend J.S. Muksiar in ai ya ka kubor ka tin ka jong ublai Apa yang
Moderator, penyanyi yang ka jingaseng, akan ka John Mead, ka jingaseng, jong ka sinot pedeng, ka sinot ka benengkong, ka pihok, kum ka sinot. Ngidap da ka jing kemen, ka bakrau, nakaliang jongi, ki fraternal delegates ki bawan naga riboy Presbyterian Synod manga bat itmen san W Carson Teo ngilami naka synod ke Bangidon nang ti naga distrik Umket ngilasdang ngiaka synod nadu kasngi palai jong naka tayo ngielong kaju Bat giwan ra ya kan greeting hakmat jong pi ka sinot pedeng da ka jing kemen ka bakrau ban ya i ya pi ki nong sarai ki bai ki jongi ki pastor ki propastor ki temen basan ki nong kit kam ki khot ki delegates ka jinga sengen thai bat ka youth Naga youth delegates, ki fraternal delegates, ki bawan, naki sinot ko pair, naki presbytery ko pair, ngidap da kajing sokmen, banyo i yapi ka sinot, kabalami banyeng halak jong ki kejat, na kementawan yaj saprang, ban yaj na kamanta ka jingnang itenat bat kemjuru na kamanta ka burom
kajong ublay. Kum kasinot nakaliang jongi kibalawan ra ya kana gerting ya pi ngin ong to ublay unang karku ya pi kum kasinot pinang sesok kerhai hakil yang baro nadu kinong ketkam kijong pi kinong trei kijong pi hakilang ka jong ki balang ki distrik bat ki presbytery bi pinang sesok shibun hakil yang baro kham tam ka jing sesok ka balong ki so jong umensim bakhu jongi doblei un karku ya pi kerpangru ya ka Shillong Samngi Presbytery bat ka Umlengka District bat kumju kabalang Umlengka kabadon ya kabenta kabakrau ban pediang yau pailang jong kasinot pedeng kendiat ngakwa ban keren na kamta kini ki fraternal delegates ki bawan na ki sinot ki baper I would like to convey my greeting to all the office bearer, if there is any office bearer from PCI, as well as all the fraternal delegates of different synod who have arrived since Thursday. And we have with us Reverend H.C. Haya. He is the ex-administrative secretary. May God bless you all. Kermen makjing don jong pi baralang hakani kalampung jong kajing sekreblay kemangidon hakani jamit kanyalong kajing karku nakmanta jongi iway pe iway. Nga perkat ia kani kabenta kabangayo hakani kajanmit lajit yang bat ya teman san W Carson Tiu ngidai nak juk kabalang nang ti nak kabalang borembong ka riboy mingi presbytery habalajit yang rengkat pada teman san banwan sakane kasinot pedeng kadon kata kajing sokmen banyu i yau pai ba pai lang jong kani kasinat Henry ka ke ba ngaso khya ha kajing im ka ba ngamat ha ka bakum gani ka janmit kalong bangan sim ya ka menta bani sam ya ka kubor ka ketin ka jong ublay ngalapisang ngalalang ngalapun ceki pastor kibaya jan bat nga ngong hapan le ceka senat pedeng kapan solong caka Umlengka district rengkat bat ke kubur ngan le kumno banyang ngakmat jong kita kirangba jong kasnat pedeng Woi pastor uang, wanam kuslai pastor. Dopen mi rengkat, bat kajing kersan jong uta uban kersan ya pi. Ngangai skam bahakane kajanmit habala bah yang ban sim ya kani kwenta ban ya sam ya ko kubor ka ketin ke jong ublay. Ngangai bau tau bekersan, un kersan yang ban pendap ya kene ka benta ka benta ka bang kwa ban ai ke slok ka bang lajit
kalong na ka kitab Isaiah kalnong kabasan kadukot kabahenyo kentin buong namar kabriso utrai kipat kalong kaying Israel bat kirang ba Juda ujing tung basomba jong u te ulakmi lanti ya ka jing besar Henry yakmi ka jing ban ben ya ka hak ru Henry yakmi ka jing ang ngini aduai ublay bukpa jongi ubah peneng ngidap da kajing songu ka bakrau lang ba kajing isnay ku jong me ngiyo ene kapor ka bakodor kanya blay ban yaseng ban mani ban pengkrau ban penan buram ya ka kerteng ku jong me kanya blay isnay yangi kanya blay kat bangi dang yaseng baka khmat ke jong me kana dem jungok hap deng jongi kanya blay batu ai baka ta kajing ilam jong mensim jong me kan longer kat bat ngi kanya blay bagai kai barok ke bangin pendap ke long kajing sobha hakmat jong me kan kerpang yang jong syakri ubaret ubasim ya kan ke mentak ke bakrau ban pendap kata kalong penyasam ya ka kedin ke jong me to yalam yang jong syakri kum melaju kersan ya u to kersan ru u hagri janmit ke blay ai bagai kai barok kami nak sentur ke jong u kenlong kajing kerku nak menta jongi uai uai ni pan ngi kerpat ikene barok ha kerteng trai pun nong pun im Jesus Christ amen terus kendiat shwa bangin poi jak bangin ya seprang ya ka sermon ha kan ke janmit ngan sukwa penyatu ya kikatu kan ni kibangi kariboy presbyterian synod ngidan ngidang sahi santli ki presbyteri bat kiying kesan ngilakan jo syaka khasa wajar sauspa prapu santli nangta ngidon yakini ki pastorate ar puai teli nang ta ki balang chispa sau pupra teli ki pastor berki pro pastor ngidon sau pusan ngut ki retired person pastor ngidon sau ngut ki temen basan ngidon sanspa lai penriu ngut kajing don briu kabangidang yo jengkeng ha kani kasinot kabangilong menta kalapoi syaka prapuai hajar kendai spa kendai puai ngut nangta ngila pasru ya ka budget arjar arpusan kawalong san klur nriu pupralak kendai puai hajar ar pupra tengkah kajing kerpat kajongi nakaliang jong kasinot to duai nak menta jongi nadu kinong kitkam kinong sarai pat upai lang jong kasinot kajongi banginang yaj kumba kasinot jong pi kanang yaj nginang yaj bat nang yai kenjo sya kata kaburam kajong ublai ini apai syakari kementah kapagin yo ya ka jing selok na ka kedin ka jong ublay kajaj benriu Israel kadai kajaj benriu ka bau ublay ulakhat kerpang haga kitab Deuteronomy ublay ukhot yakni Israel kum upai lang bekentang jong u kadai kajaj benriu kabadon kajingedei kabayajan bat ublay bat kaba ublay
udon kajing yate jutang bat kane kajaj benriu. Kata kajing yate jutang kajong ublay bat kane kajaj benriu Israel. Kadai ba mau ulong ublay jongki bat maki kinlong upailang ujong u. Hakani ka kitab Isaya. Latho baka ying Israel bat kirang ba Juda. Kilong kum kita kijing thong. Balathong banlong kabriso utray. Kano kabriso kabalathong kala bansay kiso. Tangba kata kijing seso jong kano kabriso. Kala bansay ya kita kiso kibabha kibalap na jinghun. Kala ralu banlong kabriso kabanom say te kiso. Fruitless. Bat kalaru banlong kata kabriso kabansay ya kita kiso kibom ai jinghun. Hakani ka kitab Isaya layatu ya ka kabalajai ya ka ribat ka jaj benriu Israel. Bat ya kita kirang ba Juda. Kibala kami lenti bakum kita ki jaj benriu kiba kerpang bat kiba kentang kiba ubrei ula khot yaki. Kiba don yaki an ki hukum bat ka jing hikai ka jong ublei. Kirang ba Juda. Kiba long kita kinong ya lam bat kinong sensar jong ka jaj benriu. Kiba ublay udah kemilanti bakum na kita kirang ba bat kilonging long sem jong ka jaj benriu Israel. Kan mi kata ka ka ba pensong ba kmat ju. Kata kalong bakin ya long ka briso jong u ka briso ka ba ai ha u ya ka jinghun. Henry hang ni ngei kalong ka ba sausi kim lang shu ka jing so ba yau tau bla thong yaki namar uso uba kilapan mi udai uso ubom ai jing hun ya uta unong thong ka phangkren ka bangan kren ha kani ka por kalong syapang ka jing saiso shibun. Unong itu lupa Isaya. Ukren ya kini ke Parsi. Kadai ke Parsi ke Ukren Persia. Ya ke ying Israel. Bat ya kita kerang ba Juda. Kebat teu bat kedeu ya ke jeng yap bakan zaman sim jongki. Ladangin ruai ya ke jeng ruai ke balai spa. Kawai kat khat ka ang usok jeng kemen, usok jeng ik, usok jeng duai te, balong jeng ero yo kpa, kaburom ru yami, kita baro, kim dan shu, ha kaying Israel, bat ha kita kerang ba Juda. Kilalong kum kita kibriu, kibalay yap ha kajeng long jeng im, kabakan yaman sim. Om yo isu ya kita kisok kiba pensong ba ya ublay. Hak kajaka kajing bisar kaba hak bat kaba bej lami kajing bisar kaba bandeng. Hak kajaka baka sensar kakadar kan long kaba sok kaba san bat kaba kemen. Henry hakmi ong kani kadekot kajing kang hakmi kajing kang bat kemju kajing lenyar kabalong kajing songsi ya ka imlang kasalang kilong ying kalong sem kasensar kakadar kaying Israel bat kita kirang ba Juda kilong kadau banduno ya kajing long mensim
Kilong kiba dap kiba biang, kiba he kiba san kiba pelung. Kiba don ye ka kerdan ke buram. Henry Pelse. Kilong kiba yap ha ka jinglong mensim. Kila jingai no na ublay. Kila lendet no ublay. Kani ka jingle ka jongki ka jinglong ka jongki ka bakum kata kala pentron ya ka imlang ka salang ka ying ka sem ka sensyar ka khadar ka badan hapdeng jongki haba jengai na ublay ngisau tu bahkan don ka jingkelon bat kani ka benta ka dei kepala yatu yangi bahkan don ka jingkelon ya ki khun Israel ba Juda hadin kani ngin sayoi bak ka ying Israel ba kemjuru ka Juda kinsha ringmrau ha ka hima Assyria bat kemju ha ka hima Babylon la ringmrau yoki hadin kini ke kai barok kajing lendat no kejong ki yo blai kajing kelat no kejong ki yo blai ya ke lenti kejong u kajing ruai kong kalalong itenat kisin ka bajerngam ru ka kper ka bapen i ya ka sain jong ka jeng im jong kari bat ka jaj benriu Israel penban kilalong ka daw haki ke barok habang im hak imlang kasalang ninomla ban laj na ka jing sensyar ka khadar jong kari ka jongi habakari ka jaj riu kam sei yak te so ba ai jing hun ka don ka jing ang ka jing lenyar namar bom don shu yak hok bat yak justice langalong uei ubodon kerdan ne ubom don kerdan kisok de ban i hanga kisok de ban don hangi kata kalong gajing kemit lenti ke jong blame hakari kita benriu ke jongi ka percentage jong gajing don jong ki kersan kadai hedu kelapoi saduk kai nhiều persen kadai kabala kedeu ya ka jengbun jong ki kersan hapok gari ke jongi ladai bandon ya uso ka jinglong kersan ngamla ban klet ya wei uding so udan haka kper utau ding so ude uding so nyam tra uniu ding so nyam tra ula sei ya kike so kibabun ba wei utemen masan no ya yang ta habo i yo to ding so upet ukmit so to ding so bat uong atat uding bat kislah kisok kimyadei uding ubarit kisok kibabun kislah kibakendiam latung yoding ban mi sok kisok kimi andahaba ujing tung ulahe lasan kata kadai kaju long karukom namar kata kisok kitau ya ke jing dap renyang ne ke jing long rang ba ka bala i ba ka bangi ong kata ka maturity ban kan jo sa ke jing long maturity don kam ya kata ke jing he ke jing san ka jing pu sentiu ban na ke sentiu ban mi ya kita kisok kani ke jinglong mature kalong kata kaba uno uban long mature uhaban yaj
yang kata kejingal inti ke baun he unsan habdeng kirai kirai dam habdeng kejing ke baun yang kenduk ngila ban ong ba kane kejing long rangba kejing long dap renyeng la ban yi hakiriu rangba kala belong ni hakinong trei ki jongi kudan po ke balang kala belong ba kane kejing long rangba ngila ban yi hakitemen kam tam kitu ki bla pho nyuli ke khli namar ngila ban ong ba kini kidai kibri bala khamya ha kata kajing ya kendu kala belong kajing tenju kajing jong kajing im ke bonjat kila la ban yang kila la ya ban yai sha kila la ya ban yai ne kila la ya ban yang skam kata kadai kala pelong iki ban long kita kibla dap renyeng kibla i mature song pula ban ong bagane ke jinglong mature kala ru bandon haki khna kala ru bandon haki samla kala bandon hau no lada kita kin kren kin le kin im kum kirang ba on tip yaki baki don ya kata ke jinglong mature ke jinglong i rewat la kataru ngela ong ba kita ki rangba lane ki temen ki he kisan kila khamdei ban yo ya kata ke jinglong blai i ke jinglong badap renyeng ka jongki ban long mature but ni ngej ba kane ke jinglong mature ka jongki kalong kata ka jing sei jongki yo to uso ba manga ma pi ngin yo i haki baki don ya kini kiso ke bala belong ke jingkar khu na kamta kito ki briu ke baki ya kendu kala kalong haki kam ki jam la kalong hang no kiso ki ba ngin yo i yaki la thong ya ke sunat om tang ban yo i ya ka dur jongka kila yo ya ka sinat henrei ban yo i ya ka jing dap renyang jongka ka jing long mechor jongka bahkan long ka sinat kabala banang ya saprang kabala nang san bat kabanang be sakata ka jing itnat bat kata ka buram belai banlong ru kajing kerku na kamenta ki babon kawai na kajing dap renyeng kaba ngila ban ong kadai kata kaba kabalang kadai ban don ya kanongrim kadai bandon ya kanong rim kumba uto uding udon ya kanong rim unyang unyo ban kejit ya kitu kijing bam na po jong ka khandeu khnang ba unsan khnang ba unsei kiso kum taru ka balang kadai bandon ya kinong rim na kamta ban seiso kinong rim jong kabalang kibangi dai ban yo i kila belong kajing klan jong ki jing hikai jong ka ki doctrines jong ka ala belong ka sistem ka kom penyat ka jong ka kala ban long ru ki nong trei ki jong ka ki ban hapo jong ka bat kala ru bakata kanongrim ke jongka kalong ha kita ki paya ki bakersan ya ka ki balong kinong kit kinong ba ka thau ya kinong sarai
kum kinong tray hapo jongka kata kalong kanong rim jong kebalang kanong rim jong kebalang kalong kajingnya seolang kawairo kabalang Sardis kebangi ke kitab jing penpau kadai kata kelayo ya ke kubur keba ublay uong aka padon kakerteng keba im handrei palong keba yap tongin snap hai ya kini kentin kadon ya kakerteng keba im handrei kalong pat keba yap kala banlong bahkan ni kabalang Sardis habang ipet ya kani kum kanuksa kadon ya kata kanong rim kum kebalang kanong rim kebas kem kebakala panyeng ki doctrines ki sistem ki nong tray ki paya bas kem Henry kala banlong bakamdon ya kane kajingnya solang kajongka kajingnya solang kum kebalang banyalong kawe kajingnya solang kum kanong rim bas kem jong kebalang latay ya kebalang banyalong kawe latay ya kebalang bandon ya kata kajingnya solang kani kalong kadur jong kebalang Henry ke kebangi ya kani kebalang Sardis kadon ya kakerteng kaba im Henry kalong kaba yap kaba teu imat kaba don tang ya kita kisla kadur kaba itenat kadur kaba iskam Henry kabom don pat ya kata kajingnya solang unity jong kinong tray kinong kit kam kinong sarai day kanong rim ko skam long lene ay bandon ya kataka balang nada klem kani kanong rim kata kalong kajingnya solang kawe kum kinong tray ha kajingnya sudhu jengmut kajingnya solang jong kinong tray kadai kata kaba pelongnya kita kipaya apa skam hapo jong kebalang ka kamison kanlong kaba klan haba kadon kane kanong rim kaba skam kabalang kaban kongi ha kikam ke apostol kadon ya kani kinong rim kaba skam kata kalong kajingnya solang kejongki kajingnya tri lang kejongki kajingnya suthu lang kejongki kata kadai kajing long kejongki kam tam kata kajing ngej kebakidon banyak teh ya kamet ukris kata kadai kabalang kamanengkong kajob ya kajing kajing lenti jongka what up deng kajing sapen si tombeng Henry kani kabalang kamanengkong kala ya kaban yang ban yai nek skam ha kanong rim kadau kalong bakadon ya kata kajingnya solang ka unity klem da kenran din ka yang skam ka 3 minut ka pendap ye kam kidai kinong 3 ki ba IT lut met ban mensim halakasngi ru kilayai ne skam hakawai ke jengmut kata kadai kadur jong kebalang kabanengkong kajingnya solang kawai
kalong kabadan kami haduk kata-kata. Ban job ya kejeng ha kejeng lenti. Don kam ban ya sok lang. Ban job ya kejeng lap. Ngiran kam ban sei ya kini kisok. Kibalong kan nong rim bos kem bagi wei kinyo i. Ya ke ke bang yalap. Ngiwan sa kanay ka jingya seng, ban sngap ya ka ketiin, ka jong ublay. Nga kamta ban seso. Ka ketiin jong ublay kalong ka weipat ka nong rim, ka bang ngimday ban kelet. Ha ka jing im jong long kristan ka jong i, ha ki ying kisem ka bang idan. Namar ka ketiin ka jong ublay, ka day ka bor. Haka jing im jong ubangay. Yaktin ka jong ublay. Ngei bakadan ka bor haka. Ka kitab Genesis kapan i ya ka bor jong kaktin ka jong ublay. Kay ki pala penlong haka kitab Genesis. La penlong da kaktin ka jong ublay. Kaktin ka jong ublay. Kalong kata kepaya lam yangi sya kata kalenti beneng kaya lam yangi bangin tip yau tau nong bu nong tau jongi ai ngu yau blai bangi yo ya ka ktin ka jong u ka bang yo ban pule haki ying kesam jongi ka bible ki long ying kong sem ka jongi kin long ke basuk ke bakmen balada ni don ya kaktin ke jong ublay kaktin ke jong ublay kalong kan nongrim ke bas kham ha ka jing im kristan dau slap uhap ki wa ki slay ki er ki be kinomla pen kelon ya ka ying jong bangai baladau tau bangai usah skor usngap bat uleru kat kum kaktin ka jong blai ha kaktin ka jong blai karan ka bor ka bami bangin job ya ka jingele jong ka jingim ka kersan yo bangai kaktin ka jong blai kalong kanong rim yanga ya pi kum kinong trei hapo ka balang ka bangidan ngipule ya kaktin ka jong blai man la kasungi kum kata ka jeng bam bakan jaman sim kalong ka jeng bam om tang dau kpu bo briu unla ban im henry na kaktin barok ko mi na kasentur ka jong blai na kaktin ka jong blai gin yo ban sei so shibun ha ka jeng im jong Nin yo kajing suk kajing kemen kajing kersan usim David uang to kersan yang ada kaktin kajong me kaktin kajong blay kan pelong yang ayo pi banginang roy hak kajing long jing im bakan jaman sim ni pensisa ya kejeng long kersan jengi kum kita ke nong but pakai senran kejeng trai Jesus Christ dah kebangin dan ya kadek nong rim bantip ya kaktin kejeng ublay ngap ni pensisa bangilong kita ke senran kejeng trai Jesus Christ dah kebangin dan ya kata kajing ya i kajing along kawe kum kinong train bat kum kita ki prabangej dagane kinyo tip baro bapilong kisenran kajonga ladapidon kajing i iwe pat ong trai Jesus Christ kata kadai kanong rim kebas kem kabang iyo ya kajing hikai na kaktin kajong ublay ka gospel jong Yohanes kalnong bakasan dekat
san kong manga long uding sawan mapi kitnat utaw yaine hanga bat manga hau usai sok shibun daw jisu ngin yo sai sok shibun usok benlong kajingkat ku nakam ta kita ki babun kawai kajing ja kaba ngalamat ha kajing lenti ke jonga kata kalong bakat ba ngadang don ha kawai ka yo kalenti kaba ngadon hangta da kaba nganya ka kali bat kat bang ngadang syong ha ka kali ngabuk yo ni uso nyamtra hakmat jong tu ka kali bat abangal sange eta ka kali wei ubriu wan sajan jong ta ka kali cabang ngasyong u khongoj na kata ka jingkang badu i yo to so nyam trau bang abu hakmat jong ta ka kali teu tau ubriu usim yo to so nyam tra penjrong ikti ke jong usim yo to so nyam tra jong ngong yo ei ba kum no pisim tu so aklem itu yo to ubriu ban ngong yo pilabu aj ne ba ngasu ong ye te kentin bat kala de kapor bangan yaj ye te kali kat bang nang yaj kalawan kata kajing perkhat hanga ngong kum lo kum tu balai ngale kum tu kalawan kata kajing sausi kajing babe balai bangale kum tu yo tu ubriu uba kwa ban sim yo tu so kala belong ba usliang utrang ban yo tu so anda bangalanya takali kawan kata kajing bomsuk ala yaj kuma siteng kilometer kalawan kata kajing ketak kajing babe kat hadu bangalawan pai biang sya kata kajaka kabange kenduk yo to briu badanda bangalapoi kata kajaka ngapet sarum saneng yo ngan yo ibiang yo to briu bad don bok ngai i yo bad bangai i ngakot yo ba ali hang ni ulawan baplin bad bawlawan ong simba sim uni so yam tra pi kwa ban bam meni pi mut on simba sim uta bapli usim hi da ka jing kemen kai ka jing mut ka bang ayo ya ka jing kai lang ba kini ka jing kendu ki dong ka jing em ki long kita kisok ki bangin long ka jing kerku nak ta ki waipat kum kita ki kersan ki bangai bangin long ka jing kerku nak ta ki waipat lang ba ka ktin ki kam ki bangile ngin long ka jing kerku nak ta ki waipat ki babun ki don apdeng ka jing siang ki babun ki don apdeng ka jing kutlan kala belong ki babun ki badon apdeng ka jing syam lanot ka jing syam jenjar ha ka jing im jongki ni don kam banyak long ka jing kerku nak menta jongki kata kalong ka jing im kersan daw jisu ni yo ya kane ka jing sai so shibon u jisu u hikai yangi ha kata ka jing im ba man ka si ka jongi bangin yo sai so shibun man yo long ka jing kerku nak ta ki wai pat ngakan mau ya kitu ki pat ba abang pulai ka tin jong pulai ki ba bot yo try Yesus Kristus ki don kita ki ba pang ba sitom ki ba ken riang ki ba don ka jing tuna takil yang barok ki ba sonsi ki ba kuslai ki bot yo try Yesus Kristus namar ba ki yo na o ki yo ya ki tin ki ba long ka jing im na ka pada jong ki iktin jonga ong try Yesus Kristus kilong ka jing im mat ka mensim
Kaktin kajong blay kebau blay keren hanga api kilong kajeng im bat kamensim now try Jesus Christ habangi don nya kajengnya day batu ngisai sok shibun daw Jesus Christ ngiyo etki sok umensim laongi kita ki sok umensim kinan khandai teli kibilang kajing i kajing kemen kajing sok kajing chaslem kajing lasbun kajing bha kajing yaine kajing jamnut kabor halade kini kisok kilong na kamenta banginang klan hakata kajing long jing im jongi kum kibangai kini kisok kilong kisok kibanang pen itenat yak ta kajing long jing im jongi kum kita kikirsan hangno mangidon ladangi don nya kini kisok ada dei kinong trei ada dei kinong sarai itenat kajing long habadon nya kini kisok jong mensim kisok jong mensim kilong kibanang kersan yangi banginang yo bor ha kajing jong kajing im kini kisok jong mensim ki pelong yangi bansuk ban ye trekam hakikam ki bang ye kendu ada pedang ki paranong trei po jong kebalang ngamara badon ye kini kisok jong mensim don kajing ya sya don kajing ya map don kajing ya suk don kajing le sebun suk ban ye trekam janjar habam don ye kini kisok jong mensim onom itenat kikam kejam kane kajing sang kebang ye don kanom itenat wala rakam don ye kini kisok jong mensim kasinot kebapilayo kan long kasinot kebai tenat om tang hata ka dur ka jongka om tang hata ka jingroi ka jongka henry hakini kisok jong mensim kilong ying kilong sem ka imlang kasalang kan long kebai tenat bala dakita barok kilong kiba dap dakisok jong mensim kini kisok jong mensim kilong na kamta banginang ya obor ya ka penyalap ya ka kedin ke jong oblay ban penim ya kiwai pat kini kisok jong mensim ke pen itenat yangi kajing wai sam ka chispa lai pulai kong hakmi ka bhabat ka itenat baki para kia songlang ha ka ba ya soklang ka wei namar baka don ka ta kajing itenat ka jong umensim baku kano kalong ka itenat balada deng jongi ka don kata kajing trei jong mensim ban pelong yangi ban IT hakikam keman ki trei na taka buram ko jong blai kano kalong ka tenat ya ke balang ke bat trei bat IT lut na taka buram ka jong ublai kano kalong ke basoba hakmat jong ublai balada ka balang ka don yakini kisok jong mensim kalong shisha kum kata ka jing slek ong kane ka jing roi sam ka chispa alai pulai ka jing slek na ka menta jong iwei pa iwei ngidong kam ya kane ka jing pen slek kum kita kinong sarai kinong kit kam hapo jong kebalang kiban ya long kiba khut kiba kentang khamat jong oblai hawangi simon kit iki kam ke jong u
ngiron kam ya kani kajing pan slek ha kajing im jong ni kam kutang ha ka kerdan kam kutang ha kata ka posisyon bangibat ha ki kam jong ka balang henrei kadang kam yang ni ya kajing pan slek ka jong ublai kisok jong munsim bakut ki ai hangi ya kani ka jingpen slek kumba kisenran ki jong utrai Yesus Kristus lem bat kita kinang buat jong u ki yo ya ka jingpen slek ngidon kam ya kani ka jingpen slek na ka menta ka kam ka jong konran nang tangi i ya kata ka jing itenat kabalang kum ka umjer kiba teu ya ka jingkar khu ki jong oblai kane ka jing ya solang kabalang ka nongrim jong ka jing im kristan ka penyo hangi ya kane ka jingkar khu ka jong oblai ka pelong yangi om tang bangin ya mat ya ka jingkar khu ngini along ka jingkar khu na kam taki wei pat ka jing duai ka bang ngi duai ya ka ban yo ya ka jingkar khu ngi duai ngi khot karpat yo blai ngi pan ngi wat ngi tit dan nap deng jongi ngila mat sisa ya ka jingkar khu ki ba bon na ublai kini ka jingkar khu ki long na konta bangin yo ya kata ka jing pensau ba khmat jong blai ka jing pen itnat khmat jong blai bangin yo long ka jing kerku na kam taki wei pat bat kumju kane ka jing itnat jong ka jing so lang ka balong konong rim ka scam jong ka balang kalong bangin yo ya kata ka jing im ka jing yai lenti ka jong i ka thong ka jong i ka long la ka long kata ka jing tresi tom jong i kum kita kinang trei po jong ka balang ka jing IT ka jong i met bat mensim ki kam jong ka balang ka thong ka jong i ka long ban yo ya ka jing im ka jing yai lenti ka jong i ka long ban yo ya kata ka bom jukut kata kedai ka jing itenat ka bangi yo ha kata ka jing pen itenat ka jong mensim bakut ka ne ka jing im kam theo tang kata ka jing im ka bah ka ni ka perthai henrei ka dei ka jing im ka ba shaki bom jukut to blai un kor khu ya pi kasinot maka sinot kanang ya saprang ha ka jingai lenti ka jong ka kanang klan kanang yo bor kanang suthit bat kanang san kat haduk ban sei ya kedi kesok ha ka jingai lenti jong ka kisok ban long ka jingkar khu nga kamta ki ying ki sem ka imlang ka salang ka ri bat ka jaj ben riu jongi to blei un kor khu ya phi barolang u blei na kam ta ka buram ju amen Agani ka por ngan khat na yau skatri jang ka sinat un sngau bha ban ai ki jing pen bena bat kumju na kaliang jongka balang Reverend Marutot kini gilong program Lasai kat santrik march hagapor kat wei beji ngin yo ya ka jing seng le buram ya ki pastor ki bla song time no hagane ki jing seng on police dang berduai dari Reverend I.L. Maukiu. Bat kendan ru ke jing pli
Yaga Synod Pedeng Initiative to Nurture and Empower Network, kabang yung ke Spine Network, kabalong ke social media platform, jangka media center ke KJP Synod Pedeng, but yaga ni on play daw modertor. Ngin yo yaga jingkren ngongo, yaga pastor ke Shong Tan, but kaba ay yaga circuit of appreciation na modertor jangka Synod. Ngin yo yaga jingkren nag pastor ke bidang Shong Tan Shen, but ngin sayo yaga jing selong na Reverend CCM ex modertor. Ka jing seng pajba la syai janmit kan long ha kapor nriu siteng dak ban sedang dak jing ruai pen rem sim ha kapor nriu ji janmit dak jing seng semla balang nong umlong on pulis dang bat duai dai tun besan I boarding lengdo bad ha kapor belum mi jing aingo ngin yo ye ke kwaya na ka jing seng semla balang nong pure ka jing seng semla balang nong rem sado ngin yo ngeu ya ka subject jong Synod to pai pi to nang yai tru Deuteronomy iwe nyao ban kren ya ka subject dai Reverend Dr. B. Sockland nang kamta ka jing tim jong jing seng ngan thei hakapor arbaji kan don ka jing seng pajba ka jing seng ngan thei Synod but Yakaban ilam day chairperson Miss Ekong Graceful Dakar, ban pulih berduai day Ekong release NL Tron. Hakan iki jing seng nak bentak jing tip jong jing seng thei kan dan ke greetings nak invitees ka report ka jing long ka kam ka jing seng thei shillong sep ngi presbytery. Ban pulih ki kam ki ba kam don kam bala pendem haka jing seng thei Synod. Bat kan don ka jing lom jang ngu ka jing ruai kerpang. Naka jeng seng thei balang lengka bat jeng seng thei shillong sep ngi presbytery ka jeng seng thei Synod kalapan bet ya subject akan jeng seng to sumar yo dan ubarong luti yapi dala ka jeng start perthei kolosai arpra ya ka ba ban kren ya kan subject dai kong dei civil kar kongor bat kan sadan ka jeng ai kublei keliang Nangka bentaki dekat berdikali delegate jangka Synod rangba, ka jingilang perkat kam ke basau, kan long no agapor prasiteng menstem mendisu agapor prawaji kumlasan hagu program. But nangka bentaki jingtip lang jungi bara, lasai kesngi, hakmat jangka yung mani, kan don ka jingdi agar kompeni kam jangka Synod pedeng. Kebangin yo akadar san pau tengka kawe kumju ya ke Synod ya ke kalender jang ke Synod hakadar lai pau tengka kawe bangin yo ru ya ke pisa ya ke deri jang ke Presbyterian Church of India hakadar ru pau tengka kawe bangin yo igibat kebelasan ya ke logo jang ke PCI hakadar sispa san pau tengka kawe bat ke sabti kebelah penkrek kerpang da ke Presbyterian Youth Fellowship kepada ika jing samla jongka General Assembly ka baladi hakador sauspa tengka bat ka weipan ka rukom kalong hakador nruspa tengka kini kalong nak bentak ka jingtip ujungi bangila benyo lasai kesngi yakini kibala penna bat Reverend Mertor kini kalong kejupna nang bentak ka ngapor ka bentak Telah kerpat ya ikuaya naka John Roberts Theological College students insoba ban up ketuki jakasyong ki jongpi ki trying kin sawan shaw ya pi ban lek ha ki ying jong kong Saint Mary Majau aka kedong kenton nang ta ki jing seng samla balang lumoba soba ban up ketuki jakasyong jongpi trying ke sawan shaw ya pi ying jo ikong Patricia Majau akadong kenton
te la kerpat ru iki parawngej i bawan ki jingeseng ban sobaban pej bahai ki jakasyong jongpi iki tiar gitar jongpi siwaban pinmi na kini ki jingeseng te la don iwe na ki parawngej ki bala I ino ya kini ka kot jingruai I bakerteng baname lengdok mau plang I badai naka balang saumer te ki badai try sobaban wan sim nanga kini kilong ki jing penbena modern sa Toh ngalo kumklet na do gabas dang te idan ni Reverend GPL Kadeuru ibadai naka KGP nasab ngi pediang ya pi rumah pastor kindan dekat jong pi bat ngi toh hakan ne kapor ngi ai ka ju kublai ya pi pastor buksiat naga benta ka ne ka kubor ka tin ka jong blai ka ba pila pensngau ha pedang jongi kum ki pai lang ki jong blai ka ba khot yang ngi ka ba ngi ngin long kum ka per ka ba sei so ka hai bat ngin long ru ka jing ku naga benta ki wei pan u blai un ku ya pi pastor ka yeng ka sem jong pi ka balang ka distrik ka ba pi pej pikmi ka presbytery bar ka sindat hi barok ka wei te hakan ka por ngin ya poi no sya ka bawai ngin ya ruai ka tu ka jirwai ka balai spa ka jinruai ka balai spa me long atrai uding sowan hame tu ai ngin sno kitnat baim badap da jor pasai ker hai kiso hakmat pertai bas neu basun kislur yutrai ban pla u mensem u yaisa aki u kersyan ru uda ya ngarwai barok kit khat ka jirwai ka balai spa It's not by
Reverend R.H. Silkoi in polite the Gaba Yaki Jinka Kupnawai. Ini waino. Kajingay kabadab yang kabadab kerahai kajung utrai nong penim jangi Yesus Kristus. Kajing ba kamna bom jukot kajung ublay bok pa. Kajing selok kabat yang kabahun mapen syaj bor umen simbakun. Kin long lembat ngi hang ni lembor pai lanyo ka sinat baro kawai. Kiriungai kabadana karisat lak kepertairu. Nadu menta beradu halakarta. Amen.